Tihak benengkong ipenpau ke sungu yo blay bahasa sisin pan nakaliang joko balang ngiyo ban penlong ya kali jeseng hakali ka sengi ka bakrau jong u leng ba jong ka YouTube channel bat kum juru leng ba jong ka local channel hadin katu kan ni benai habang imyo su ya kalat ya kaban kiu si ka yeng ka kentang ka jong blay nakadau jong ka jingpang klam ning aingo pan bau blay sim le eno yangi Henry ulay alam badla play hangi yang ni kalan bangin syakri lang yau blay leng ba ki kor ki bor ki bau blay wai ka jing start ka bakerpang ya ki brio ngais kem bau blay unyalam ya ki syakri baro ki bangin sejo ban pendem leng ba jong kani ka por komenta ti hakabanang kong na kalyang jo balang ni pias ngub haya phi ki pala bangai bi baro ki baya sap shashkor bat ki page ki ka program ha ka por komenta kaksien ka jo blay ka ongum ne uba kraw long utrai bad ubadai banjaro hakan nong ba ublay jongi haulum ba kentang jong uba itnat haga jing chirong ka jingkmen ka khandau baro long ulum seyon haki ranap kasyatay kan nong ba usim bakraw ublay ulapen itu yaladi haki ying sim jongka kum ka jakari ublay unkerku ya ka jing pulay ka ksin ka jong ngin ya beteng ya ka jing syakri jongi ka por da ka bagin ruwai lang ka jing ruwai ka ba ars pa nyopho Jisu nong pen jonga ngawan bansno tang hame ai kasnam bakor kutrai kan batskem yang hakrung jongme banganang jame hadu banda ching kalawai hajing kamen simde kan ngop hajing basuk jongme trai baro lightly kidkon lembar ka chorus ka jing ruai ka ba ars pa nyopho Giêsu nong pen trong nga wan bansno tang hami ai kasnang bakor kutrai kan bats kem yang hakrung jong mi man kasni snow nami kabor ai ka jing itba jong mi kan te yang hajan jong mi berthai jing kelakada abdin yang kat bangan Shania hamingan omjat lem ni bakla laki bun kilat man kasngit man kapor ai ngan snow nami kabor ai kajing jong mi kan te yang hajan jong mi abangan nang yami hadu banda jing kalawai hajing kamen simdi haying basuk jong mitrai man kasni man kapor ai
ngâu nami kabor ai ka jing ít ba trong mi kan te yanga hajan e trong mi Shua bang yelai ja khamal ublai ha ka jing tuai ngan pule kato ni ki khon na ka ktien ka jong u ka bang ila wan siam na ka sitiu pol si ki nong ruom ka lenong ka basan ka khot ka ban kong ter ki ktien ki ba ong kum ni na mar kata bala pen kesan yang i da ka jingen ni don ka chia suk ba ublai dau trai jungi u Jesu Christ da uru ngilayo ya ka jing lam prang da kata ka jinget cepo ka de ka jingai e ha ka bang ye yang ban ni snokmen ha ka jing kan men ya ka burom ublay ban om tang kum ta hiken henry ni snokmen ru ha ka jing jinjar da tip yang ba ka jing jinjar ka penlong ya ka jing yaisha bat kata ka jing yaisha ya ka jing shemesim bat kata ka jing shemesim ya ka jing kermen bat kata ka jing kermen kam chu pen ran bu kho ken naba ya ka jing e ublay lat he yar no buk hakido no chungi dau men sim ba khun ya ubla ai no hangi namaru krismen bangi dang long gi batlon hamal ka byang kaya ula yap yapli yagi bom rublay namar om jiran e uban yap yapli ya bohong Henry Lesi dan uban nut wat banjap yapli yau babhasbun Henry ublay upan isna yila ka jong ka jing yangi ha ka ba habangi dang long gi bapom u Chris ula yap yapli yangi ublay un kurku ya ka jing pulay ka ktien ka jong u nginya phai su ublay ha ka jing duai nginya duai ko kpa jongi u bahabneng ni aingo yame bamela kalbat ngi leng baju singi ki por baro choka jing im jongi hoi atrai apdeng jo ki lenti jongi ni mat ye ki bun ki jing e ni mat ye ki bun ki le ha jing im go jongi hande apdeng jo ki e baro mela ri mela smar mela dam mela ker mela play ngi ni bun ki jing sniu ki jing sa jo ki persai but Dailang baju kaji isnay baka jalam jome ablay bangilaban long kumne kubangingilong ni aingo ru yame ablay namal danakal ba ngila baju katayo hi baro kaway hakikam kijing tre kijing i baro oy mlap sam lap chia kijing kam kijing i baro bangi aingo yame namaju ka sngi ka khrau jome yaga mela ai hangi kumki khun kijong me bangin yo yakawan shakri yakan penen burom ban skapan shashkoru yaka kubor naga ktien ka jongme gidwaya blay pameli snay ban darkat ban ngi leng baju ni kapor ka menta kat bangi dang senglang yaka kateng ka bakhu jongme to stay ban pha yo mensi bakhu ya pedeng jongi bagi e baro ka bangi sa yo ban pendem kalong sisya daga jalam ka jongme hi gidwai karpang hali kapor ab ka menta blay nakam takan diga ri ka ba e ke jongi hoy ka persai hi satlang balang ba chung ni ki bnai bat hadu ni ka por ka menta ila mat ye ka jing e ye ka jing tenchu ka jing em jongi leng ba jo ni ka jing pang jing wan jo ni ka khlam ningi aingo ye me ablay bawala pleng jo ka ki e bangi ye shem ye kandu hendai mla pen pau ye ka buram ka jome bangila ban long kumne ka bangi long bangila ban shakri ye me ni dwai me seven kan mau kerpang hang ka por naga benta ka sorkar kinong trei ki ban po chongka nado ka health department ki doctor ki nurse bari ki wei par ki ban benta hang ka kam baile persha yau ka ka klam ni dwai me seven kan mau kerpang naga benta chongki ker khu yaki ayaki ka chingka chingkhia ayaki ka bolmet sim ka baklan bagilaban trei peleb hok yake benta baro ke bagidan ban pendem ken mau ni ka ri ka ba e ke jongi a pedeng jo ka jiban shop jo ka khlam
ya rap yang i bahab hagawakum kan kapur ngin wad ya ka khamat jome ngin wad ya ka jirap nang me namaga ktien jome ka penken mau yang i ka ong nang no kan wan ka jirap jonga ka wan na utrai ubra thau ka peneng ba khandau ya rap yang i ablai ngin wad ya ka khamat jome namangi tips kem le tang ma me ublay ba crowbor ublay ba laban le iki kamba ublay ba laban bengno ya kata kajing bai ni ka khlam ka badan hai ka ri ka jongi to kar khu yang i sasisin pa ni ka por ka mata kham ta me ka khu bor ka bang sias ngeu leng ba chong usyakri chong me ngeu ba priang i ka ching tuai ki jongi ma be ki pop jongi ki babun na bai ni balong i dam bang i pan ha ka kerteng ka jong utrai ba no penem jongi u Jesus Christ amen di syab ngin yo ya ka kubor jong Jesus lok la ka kien ka jong ublay kadan ka we ka jirwai ka bakarpang na we ni ki khun samlah po jong ka balang bat hari ka por ka mata ngan khot i Mr. Alwat ki lengdo bin subhaban ai ya ka jirwai ka bakarpang ha ka por ka mata Mikular ba menom pensleisyo ya berteda kaum me payo simpelin kum ka jing pensken Kelaka bemut na jing bitar Mami iya la jing tau Midap jing isne Shibune ki jing kular ki jong me Oh Kawi rumem jupen ke I can long kum ta I can long kum ta Kular ki jong ni ablay hoy but amen Nyim tan kam benar tetin tang syungai Namar ki jing kular ki jong ni ablay hoy but amen Hoy but amen Nusingi laju kular hutrai Bayalan tingin pentamai Hado si sene arselane Si posin Ni aingo ba melong ublay bam to Walaupun sin ni bakla Ni haban ni kelong Jeng kular ki jong mitra ki baskem Oh, kajing sok bajing kermen I can long kumta I can long kumta Kijing kular kijong me ablay Hoy but amen Nyim tan kam benar tetin Tang syungay Namar kijing kular kijong me ablay Hoy but amen Hoy but amen Hoy but amen Shipune ki jing kular ki jong me Oh Kawi rumem jupen ke But amen Am tat kam benar tetin Tang syungai Namar ki jing kular ki jomi ablay Hoy but amen Hoy but amen Hoy but amen Hoy but ki para bangai bein
sa shisin pan ipen pau ka sungu yo blay ba wat apreng jogri gisngi kibangim la shu yakwan kiu sa kajing ka bakantang ka jong u kum ki parabangai baro Henry ula plepat hangi yakali kalan leng ba jogri kajing stan ki kor ki bor bagane kajing syakri jongi leng ba jong ka local channel bakum churu leng ba jong ka YouTube channel babaro ki parabangai bapej yang ka program kinyo kanya ka ban syakri lang baban ngap ya ka kubor nagaktin ka jong blay kabenta ka ba kanyo banya slok hari ka por ka mata kalong kabangilawan syam nakasithi ka jong ucakam kalenong ka ba ar kadakot ar lai sao ban kadakot ka ba khat ar kiktin ki ba ong kumni tu phin yo ya ka kaching kemen suda ko para bangai chonga haba pi hab hakaching tenchu babunchan haba pi tip bagawa prang ya kaching ngechong pi kapenlong ya kaching yaisha henrei kane kaching yaisha tu ai kan yo ira kaching trei bachanai ba phin yo long ki bachanai bat ki batelibiang ki bom duna haka ei ka eiru suk utau briu ubaya sya ya kajing tencu naba habala tencu yo unyo diang ya kapan singat jong kajing im ya ka bau trai ulakular ban ai hakita kiba i yo ninya pai so play ha kajing duai atrai sa sisin pan iwaran pawa khmat jong me hali ka por komenta haswa bagin yo sngo ya ka kubor ka ktien jong me leng ba lau jong usyakri jong me hi me yu i jong usyakri jong me kuma ulong ker khu yu ai ba ki e baro ki ban mi no na ka sintur jong kan long la shisha ka bala persat men sim da me hi sngo ba priang ye ka jing duai ha ka kateng trai chi su ngi pan amen ka phang pdeng jong ka jislok jong a ha ka por ka long kajing e bat kijing tenju kijing e bat kijing tenju kaktien jing tenju kalong kaktien kababaro ngisngo thu ha ya kijing mo jong ka henry tangkum kajing pen kan mau ha ka por kajing tenju kalong kata ka ei ka bau briu u hapan mat ya kijing e ya kijing jenjar ya kijing khuslai ya kijing duk bat kijing kedu bat ki bun ki wepan ki sosat jong kijing im kabangi la ban ya shem bat ya kendu ha kijing im jongi lagalong haki long yeng ki long sem haka snong ka thau haka im lang ka salang haka ri bat haka chai ben riu hi baro kawai habang ya kren shapang kani kajing tenchu kawan haway pa way ubriu laulong uba riu spa ni laulong uba duk laulong uba nang bastad lani laulong uba biet bathem laulong uba dan haka kedan kaburam lani laulong uba rit baria bat kumta terter lalangi pai si ki long yeng ki long sem jongi kijing tentu ki wan leng ba chong ka jing pang ka jing shidom ka jing dok ka jing gadu ka jing bom ya suthu jemut hapdeng uk pa bat ka keme lane ki keme ki pa bala ka ki khon ki kti habangi pai pat ka imlang salang ka don ka jing e hakaba kam don shu ka shongsuk shongsan ka jing bom ya shania ka wei ka long yeng ya ka wei pat ka long yeng but day na mar ka ni kimi bun ki jing e haki ki sngi ki bamenta pai pat ka ri ba ka jai ben riu ngiyo i tang ka jing ting bat tang ka jing sme suda kat shaba pai kam tam le le haki ki sngi ki bamenta ka jing one land shop jong ka ni ka khlam
ka wanra ya ki babun ki long yeng ki long sem jengi bangen septieng. Om tangkata habangi pule ki kot kubor lani habangi pej aki television ngiyo i aki jing berngam ka wei kari ya ka wei pat kari bat kumta terter ka wei pat ka bangi perkhat kalong ka ei ka bancia hakala syai kala sisngi jong ka jing im jongi haka jing wanlen shop jong ka klam kia bun ki long yeng ki long sem jongi kim yo shu kalat ban le trei ban le kta kumbaka de ban long habang ina day ban duno ya ka kamai ka kaji ka bun nang ta ka long ka wan ka cingduk bat ka cing kerdu kane ka stang habang ipet bat bishar ya ka cinglong cingman joka persei hibaro kawai ngiyo i ya ka jing hial joka yoga kon lane ka jing hial joka ekonomi hakini ki sngi ki momenta kane ka jing hial kamdai setia tang ka ri jongi henry haka perthei hi baro kawai habangi pule ka naga ktien ka jong ublei ngin syamba kidan shibun ki reuslor joka jingen ki bala deiban mad ya jing tenchu haka jing im jongki henry haka le ka por ka menta ngakwa baganya petang katang ya ki katu ka ningut ki brio ki bala deiban mad ya jing tenchu haka jing im jongki kabanang kong in pai syaka jing tenchu ka ba ucup ula deiban ya kendu lalangi pule kitab cum ngin syam ya kane ucup ulalong ubriu spa haka jing don jing em ki khun ki kti henry hapdeng jong kata ka spa ka ba kerhai ka ba udon kala don ka jing cia ka ba snausi ya u haka ba ula day bandu no ya ka jing don jing em jong u baro bat om day tangkata henry ula day bandu no ru ya shipo ngot ki khun kenthei bat ki khun shenrang haki sngi ki ba kham hadin layathu baulayo mat saya ka weipat ka jing tenchu ka ba krautam haka jing im jung u bat kata ka jing tenchu kalong ba ucup ulayo ya ka jingpang do chao baro shiryang nadu kli haduk chan lese kane kalong ka jingpang ka ba krautam ka jing tenchu ka ba krautam ka ba ucup ula day banya kendu haka jing im jong u habangi pule na ka ktien ka jong ublengin syam hang tu habaka tengah ka jong ucup kalayo i ya jong tengah hapdeng jong kata ka jing tenchu hapdeng jong kata ka jing e ka ba ula day banya kendu lalangi pule ka dekat kitab cup kalong ka ba al ka dekat ka ba kendai ka tengah ka jong ucup kala ong ya ki ktim ko cup meyene kata halaka jing chanai to kentai no ya ublei to yap no artan meyene kata halaka jing chanai to kentai no ya ublei to yap no artan henry kaba skautenat ya ka jing jubab kaba ucup ula jubab halaka jong tengah lalangi pule ka dekat kaba shipau wong pakren kuba kren ka wei ne kilo biet balai ngin pdiang naka kti ublei tang ya ka baha tengin om pdiang ya kata ka basniu hang ne ngi yoi ya ka jing scam jong ka jing nget ka ba ucup udan hapdeng jong ka jing tenchu ki ba ula day ba dia kedu
Hendai ka ka ba le kalong u chub u ap khmi lenti yaga chubab ko bha nau blei ka weipat kalong syapang u David ula syam yaga jing tenju ka ba kraw ha ka ba usim sol ula long wei na ki nong shun chong u namal ba ula syapting yo ba ki briu ken thung sim yau David bat kentai no yo Usol ula betong yo David ban penyam no yo David ulong basgurin balu briu baha yau baki briu baro hak tu kapor ki ij ban nyoko yo bat day na katakadaw haba usol ujo I ya kane ula syapting sibun yo ba u David ulong usim hak tu kapor gumta lo wat ban penyam no yo kam hadin sau wei pat ulong shun chong ban uta ulong khun chong hi Absalom balakwa ban kini no yaga chilong sim chong pa chong haga jingdon chong ini nong shun lembat ki breu chong ki David ula day ban mat yaki jing baki jing cincar ula day ban pet yam no shaki lom ki wa ula day ban hial shaki tem ki chur bat bunsin hagale ka jing pet chung ula day ban tia katchabalam katchabashem Henry ka basgotanat hangne kalong ba wat David hapeteng chong kata ka jing tenchu kaba uya kendu pen ban play shemla ino yo hendele yathu baul yo thia lengai na mal bau play ula don reng kat bat kat shaka bau len ka wei pat kalong ngiken mau ya ka jing yai lenti jo ki khun Israel na richep shari kanan kila ban mat ya ka jing tenchu kiba bonchan habau pharo ula pelaj no yaki nakajing long merau balabaki khon Israel la mi nakali ichem kila ban yai leng ba kari khlau bangin syam hang tu babau pharo ula deb ban pelaj yaki khon Israel nakajing long merau pharo ula babekla ula sausi balai bangalakum pelaj no yaki yaga chat benriu Israel naga cinglong merau kum talaong basasisen pat ulap ha yaki sipai ki swar ban be nadien yaki khun Israel bat kacing hukum cungu kalong balada lap yaki walam biang yaki syakali cim bagan yo ban pelong merau biang yaki hakata kacing yai lenti juki khun Israel laong ba haba kita deben yat kita poi happy hairat hapneng ka migdal ba ka duriaw mar pesha e ka balsapan kita poi haka kutlat shano kinlen lala kertian syadin ki don ki sipai ki jongu pharo lala lech shakmat ka don ka duriaw basaw ki khun Israel kita poi haka kutlat Henry ka kutlat jong ubriu ka long penban ka kabu yau blay bon pen ya ka cinglong blay ba shisha jong habau Moses ula dwai hau blay ula ong hau Moses go Moses shim yau dingdu jong me tit haka duriau basau bakan long ka surok ba haka bagi khun Israel kin yo ban leng ban yai lenti nangta Moses ula kongu ya kata kacingong ke jong blay ban ula shem yau ding do jong ban ula tit ya kata duriau basau ban kata ka duriau basau kelakat arliang bat long kas lenti ba haga baki khun Israel kila yai lenti nangta Henry yai lenti jong ki lao magili ki sipai ki jong pharo
kilabe yaki nadin. Kilabe yaki nadin. Ben ban ublay ula pen I yaka bor jong u. Ula long u Richard o mensngi. Badu Richard ding men miet. Banya lam yaki kun Israel. Hadu baginda poi. Hadu baginda lach sya shiliang. Lanang ipai pat sya ka testament ka mathamay. Ngin yo I yaka jing im ka jong upol. U syakri jong ublay. Haba ula pdiang ya u Jesus Christ. Haka jing im jong u. Ula naiban mat ya shibuan ki jing e. Upol upensriem yakin ki jing e. Kum uta usia ubathar bat ubayai sa haka do jong u. Ya kaba ngimla satia bantim. Uta usia ubathar yaka met jong u. Kadega e. Kalaban ka cingpang baka ji sitom. Lani kalaban long ka cing sya sitom kajong u. Nakabenta u Kris. Henry ka basutanat hane ka long. Bawalau pol. Ulaliban mat yaki babun ki jing e baka jing tencu babun chan. Henry ka jubab ka ba upol u ai. Hapdeng cu kita ki jing e baka jing tencu ka long. Pule ar Korinth. Kat ar dai khot ka ong ka ching ai e chong me ka dabyang ka ching ai e chonga ka dabyang yame ki parabangai ba in ngi im hakini ki ski hakabaki ching tencho ba bon chat chonga ching im ki wan ban len shop yaga ching im chongi lagalong ki long yeng ki long sem lagalong ka balang bat kum churu haka emlang ka salang lane haka ri baga chai ben riu hi baro kawai ke parabangai ba in habangi pule yakini ki khat kula pensiong nongrem haka ka por komenta ka sitiu jum ka sitiu jakam ka lenong ka benang kong ar hadu sao ban kan khat kaba khat ar ngin shem yaki ar tali ki bau apostol Jacob upen ken mau hangi kabanang kong galong habangi pule yakan khat kaba lai ngin shem ang tu bau apostol Jacob u ai yakajing penslor yaki parabangai ban long ki ba yaisha hapdeng choki jing tenchu ba bonchan kajing tenchu kamut banya lam yo briu ban lepom Henry kalong ban pen shisha ya u hadu kanno udan ka jing scam ha kata ka jinget ka ba udan haublay ikan mau yau Abraham ubala nyeu yo u ba ulong ukpa chonga jingen ublay ula tenchu ya ka jinget chong u da ka blau pan yo khun chong u Isak ban ai knya ya u boleh kitab Genesis lenong ba arfu ar ka khat ka banang kong ter ngin shem ya kata kumbala kren syakman ublay ula tenchu ya ka jinget ka jong ujum Blay ulat tenchu yaka jinget kijong Abraham. Henday kini baro arngon. Kem shem lap haidin no. Henry kila yaines kem. Ha kacingen. Ki parabangay ba in. Kidan sibun ki long yeng long sem jengi. Ki ba mat yaka jing tenchu ba meding. Chong kajing im kalaban long kajing pang jing stom kalaban long kajing dok jing kedo bat ki danru kajing tentu kibang im la setia ban nyulut halaka chong ka chia syam kajongi handaya teng chu kita kajing ba kajing tentu kabangi day ban mat baya kendu hakajing im jongi u apostol Jacob uken tu yangi bangin long kiba yaisha hapdeng cho kita kijing tenchu dakabat tips kem
ba kata kating yaisha jongi ya kajing tencu kalong ken kumba prang ya kajing ngejungi kabangi don hau Jesus Christ kumba don kiba ong lalapi kwa bantip bagak siar kalong kumba pa prang ya kahagading kalong ru hakaju korukom habau blay ukwa bantip ya kajing nget kajongi uprang yengi lengba jong kijing tencu kabadan kam yengi nama kata kalong ban shania ban IT bet yelade hagamon kajong ublay wa pasal po lakasisi jong u seki Filipi upen kan mau yengi hakani kiktin hajagni kikentin Filipi sao hendriu uang to pinjak menno hau try halakasengi batu ai bakaji ai sya jong pi kan pau hakibriu baro wat khuslai ke ai ru henre haki baro daga jing duai bakaji kerpan pentip ya kita ke jing pan jong pi syau blai bad bakaji suk ke jong blai kan sin syar hakajing im jongi nang ta syusyu apostol Petrus hakashiti ka ba archong u ka lenong ka ba san ba ka khat ka ba nyewang da ka ba breno halor chong u ya ke jing khuslai chong pi baro na ba u sumar sukher ma u shaphang chongi utrai chongi u Jesus Christ haka gospel Mark Matthias ka lenong ka ba khatway ka khat ka ba arfu prau ong ya ke diktin to wan hanga pi baro kiba thait bat kiba khia ka chingket tengan pencem ya pi na mar kata ka jing khat yangi hakale ka janmir kalong wan shau jisu priang ya u haka jing em chong pi penjo mat ya ka jing sok bal ka jing kemen hap deng chong ka jing tenchu ba bonchat chong ka jing em chong pi ki parabangai be in lalangi pule pat ya ka khat ka ba khat ar chong ne ka lenong ngen syam ya ka jing kular ka ba u play ula kular ban ai hakita baro ki ba la ban ye sya ya ka jing tenchu bat kata ka kular ka ba u play ula kular kalong bangen yo diang ya kata ka pansgat chong ka jing im kapan skat chong ka jing im kadai ka hok lane ka benta chong wei paka wei ka brio kiba job hakitma chong ka jing im katma chong ka jing im kamut ka jingele ubrio persha ya ka jing pensoi baban job ya usoitan nang ta kijon sibun ka jingele kiba kom kiba ngeng nia kendo akajing em jongi ka mana kasengi ka manangkong kalong ban le ya kata ka bah ban kenta chisndon ya kajing snio ka ba al ka chile ban le ya ki ki bah ki balong ka mon ka jong oblay ban ban le persha ya ki boithap ka jong soitan uchum hapdeng choki dikta ki ching tenchu ki ba meding kiba ula day banya kendu henrei ula yaine scam ha kata ka jinget ka udon day kani ka jing scam jong ka jinget ka job udon haublay ublay ula kerku pat ya u arsha banya ka udon menswa ka neken ka day ka bainong ka ublay ula penkre ya baro kiba nget bat kiba job ya kajing pensoi baja kajing tencu ka wan haki bangen bat ka wan ru haki bangen ka wan haki beruspa ka wan ru haki badong ka wan haki bastan bat ka wan ru haki babin hendai tang ka wei ka bangi dei ban tim ban kata ka long bagata ka pansiat ka ba ublay un ai ka long tang ya kita ki ba job ha kaching yale tang kita ki ba job henrei
ya kita kiba syacop kinam yo setia dan lei ru ban pong ya kata ka pansingan ka kitab jing pen pau ka lenong ka ba arpuai ka da khat ka ba nyeu ka ong uta uba chop un yo ki e baro ban kan long u blei chong u ban ma u de un long u blei chonga ka ba sotanat ya jing ka jong upol hatin ba ulap diang yau Jesus Christ haka jing jong u ula long apostol uba kraw but ula day ruban sha shitam shibun nakamenta u Chris Henry hapdeng jong kita kijing sha shitam hapdeng jong kita kijing tenju kibau pol ula day banyak kendu haka jing jong u don ken kita kijing kelmen banda haba ula klat nakali ka persei un yo ban pong ya kata ka pansiat ka ba ublei ula kular ban ai hau rangi pule ke siti ka ba Timothy ka lenong ka ba nyau sao ka lenong ka ba sao ka kon nyau at pra wong kumni ngalaya le ya kata ka jingele babha ngala pendep ya kata ka pen ngala ri ya ka jingen na do menta labu ya kata ka pansiat jong ka hok ya ka ba utrai utau nong sichar ba hok un ai hakata ka sngi but tang hanga henday hakita baro kiba ya kata kacing mi pau jong u ke para banget ba ka wei na kajing tenju kiba kum ki yeng ki sem ka ri ka chai ri lama ka persai baro ka wei ngiya kendu hakati ki sngi ka long kacing one len shop jong ni ka klam lani ka pandemic ka COVID-19 bat ka ne ka long da shisha kacing tenju ka ba kraw shibun ka bang la day ban mat bat ye kendu hakati ki sngi ki menta ngila ya ka ne kacing tenju la kumba katu ka de bnai bat hakaba kum ka ne ka por ngimla setia klem da ai kublai kerpang ya ka sorkar bat baro kibedan benta nadu ka health department ki doctor ki nurse ki bosdong bat ki weipat kibedan benta hakabele persya ban pendu chat yauni nyang cingpang nakani ka slaper thei habang perkhat ya ka jingwan len shop jong ni ka klam makani ka ri ka ba jongi bala ka perthei hi baro ka wei nga shim baka ne ka long da shisha ka wei na ki jing tenchu ki ba kraw shibon lese haka ba kum kali ka por ngi don haka kulat bat haka jing du cingkermen Henry kum ki ba ngen ngi don ublei ubat tip ublei ubayo ya ka jing bat ki jing jenjar ka jongi ba pedeng juga ki jing bat ki jing tenchu ki ba ngi kendu ngi don ka jing nget ka ba scam kumba ublei ulalong u Richard o mensngi balu Richard ding men mid hakaji ya lenti juki kon Israel un long ru u Richard o mensngi balu Richard ding men mid ubanya lam yangi hapdeng jongan ka lam kabalawan shop yangi un pelat yangi bad un sumar yangi Ngiken mau yaki laingot ki kon samla Hebrew u Shadrach u Meshach balu Abednego lalangi pule kitab Daniel keledong ka laing in Shem yakani habau Nebuchadnezzar ulapan bori kini ki samla ban mane yaka blay tau kabaula tau bat penyang hakamanan dura ulah hukum babaro ken demban mane yaka taka dur blay tau kabaula shna kabaula tau habakini ki laingot ki samla kem shimna tre ban mane yaka taka dur blay tau
Kilale ban sha ye ke jing tenchu ke ba sher khai bha. Barkata ke jing tenchu ke ba kila dei ban mat kalong bala bread ye ki hakal lawar ding ke bala thang rem bha. Henry kini ki samla kem shemla ting ya ka ke jing tenchu namar bagi don ka jing shania bat ki IT bet jela ka jong ka jing em hakam mon ka jong ublay. Badai haka kum kali kapor joka jing tenchu bau blay shemla eno yaki lanangi pule kitab Daniel lanong balai arpusan kaong kumne anda kumta u Nebuchadnezzar im ula lengo bad ula yang church sisendan ula kren bala ong aki riusa jong u shem day langot ki bliu ki bangila bread black home hapleng kalawading kilaya thu bat kila ong house im shisha kos im ulaya thu balo ong hakmi ngayo i saungot ki bliu ki ba light lut kita yat kai hapteng juga ting bat kimdan chimen sao ru em teka dur chong ba sao kalong kumu khun kiblay kane kapen pau shai krar bau blay uba nging ulong da shisha ublay uba kraubor ublay uba la ban pelai yangi hakajing tenchu chong kajing im tang lada ngidon kajing ngeng bakajing shania kabas kem haka cingelam kajong unong ruai sa maka cing ruai kaba arpulai kada khat kaba sao ruai yakni tin langa yai ru yaga them ka serniu ka cingyam nganam ting yakaba sniu nama me don rengkan mame bat nga uding du balu shandu jong me kipen tengen yanga ki parabanget bain nang ni shakman ngimla bantip saki ki weipat ki jing tenchu kabangidang day ban mat bani kendu hakajing em jungi lese kala mi saki weipat ki cha jingpang ki ba kham sherkhei banjau ne COVID-19 lande ki don ki weipat ki jing tenchu lese ki bakta ya kajing ngejung iru kajing khot yangi hagani kapor kalong kum ki bangen ngem dan la da kum weipan latang da go pet show blay haki oman nama day tang mau ubala ban pencai ya kamen sim jungi tangga wei kabangi don kaman le bat kata kalong ban pai bat show blay leng ba jong ke jing duai ke jongi daga ba pen red yalade bata ka jing ngeng baka jing yai baka jing shania ka baskem kumba ka tienu blay ka pen ken mau yangi lalangi pule kitab chronicle ka lenong ka ba nyau ka khat sao ka ong lalaki breu chonga yaki bla khot daga kerteng chonga ken pen red yalade bat ken duai baken wa jaga khmat chonga ken phaino nakilen tibo manchong kai te kumta ngan sneu napneng bangan map yaki pop chongki bat ngan pen khia yaga ri chongki kabadan kam yangi kum kibangen kabadan kam yangi kum ka ri baka chai pen rio habang yakan do yaki jingten chu hakajing em chongi pai khmat show blay hakajing duai pen red yalade ai bakajing nget bakaji shania chungi kan long kabas kem tang hau blay ubadon bor baro utrai chungi uchisu kresuang daki briu kan long ka bomla hendai hau blay ki a baro ki long ki bala sasisen pan nga khot lang yangi baro yang nya leyak mat ublay daga ba penret yaladi ban waji ka khmat chong u
Bangen penher ya ka jing dwai jungi hakmat ublay. Basa sisien pat kari ba ka cai benriu kanyo mat ya ka jing pelan. Inyo mat ya ka jing yada. Bangen yo mat ru ya ka jing penkia kabacanai ka jong ublay hi. Tu ublay ka jing suk un ker kui ni ka kubor hari ka bor. Kalong ka bor na ka menta jungi iway pa iway. Bap deng jo kajing tencu jong kajing em ngidan ublay ubala banya rap yengi tangla dangi dang kajinget baka jingshania kabaskem tang hauhi ublay nakamenta ka buram jong u amen. Ngene penwai no ya kajing syakri jong i ublay hakane ka por daga bagi simentalang banyak ruai, kajing ruai, kaba saus pa sau pusan. Lam yang atrai Jehovah, pilgrim leng ba kapersay, ngangat lon mametu aibor, tin yang dakti islay, kat banga im, the at he, laching ai. Anda poi harud wa Jordan, jing siap ting wat ai kan wan, leng ba ching at pelung itrim Jisuwan mame bantan. Hallelujah. Jiunam long hari kanan. Ka jing ruai kaba saus pa sau pusan. Lam yang atrai Jehovah, pilgrim leng baka pertei, ngangat lon mamitu aibor, tin yang adak ti isnei, kat banga im, te la ching ai kat banga im, te la ching ai ngan di ka ka ching im, le ngan nom si liang shu, ai ngan bam na mana gospel, ban nuk pu ka ching im ru, kat banga im, ngan nom than nom si liang shu, kat banga im, ngan nom than nom si liang shu. Anda poi harut wa Jordan, jing siap ting wan ai kan wan, ling ba jing at pelung itrim Jisuwan mami bantan. Hallelujah, hallelujah, Junam long hari kanan. Hallelujah, hallelujah, Junam long hari kanan. Đâu như vậy nó. Ni ai ngô yame au blay na maru mila danakal berkerku ya kajing syakri baro kebingala yo pendem kamtam ka kubo ching kajing slog naga ketin ka bakhu chome pelayangi nang ne ablay rengkal ba kajing kerku ka bakan sai tam ka jong me hi batu airu ba kajing ai ka badap biang ka badap ker hai ka jong utrai baru nong penem jungi Jesus Christ kajing it ka pela ka jong blay pa ka bom chukun lemba ka jing slog ka bathiang ka pen shait bor ka bayaya lam ka jong mensim khoi ai ba kini ki syong kinsa rangkal lemba ngi kum ka balang hang ni lemba ki riu khoi yak lang sa tlak chung ni persei nadu menta shadu ka bom chukut ru amen.